College pun kibra section 4 nomor 4 kibun kiba kali bat kuat tip abai de berkeneka language test language paper mo jong ka DSC kabare jong ka iskasil baro bat grade 4 bat LDA te baro kibe ki DSC ru kinsa introduce baik manglai ibo Hapoh garo hil ru ka introduce ba phiap don baik ya language test in garo language ta ngan hab man batai kene mat kidon giba kali kene kana shupen mi thamai mentahi first time bang ayu i Hapoh ka DSC introduce kene ka language test te nikong shwa ek LDA ngan batai te ya ki LDA ki lekumno ban yo tho ek language test ki haban qualify shwa ya ka typing test ka ban long khadru ber khanyo ka admit card ro ladab yo plaban check ban download admit card po make recruitment te pla yo ban download admit card kono khadru khanyo ka de typing speed test bat ya ka tur km thu ba Katno ka speed test ki Donkam tangma ngatrai kan debe ka live ne Hapoh words per minute kin chime ka speed test te ki bala qualify na tu break sa po isa ka language paper test te grade 4 bre tangi bala pass kin po ya ka language paper test te ha grade 4 ki ba pass boro ki don hakuma khandai spatam ada khenyung tu te Hapoh ka nomor don saus spatam ai pus te Hapoh ka LDA bre ki don adu terus spatam naka ars spatam ai tahi pus mnaga mau ha aklat eta makatai te klan terus mentai kan ka language paper ada pas kita dan kam sa language paper kadon sanpho mark kamamo sanpho mark te kadai descriptive kemud ba kidai long answer phap tho jorong la ban dei ka basan mark la ban dei ka shpho mark kumta ada ai shpho mark santali ne ai bar phoro empat tip kiklam pat ai notice ai mo ngan batai sai kata keempat ai notice ai kata ka descriptive kadai ka ba san mark ne kadai ka shpho ne keempat tip ne dei ka ba no tama kadai descriptive te la dei ba san ne shpho ne khatsan kumta ai kan ai kan tali ro tibra te ka marks ki ong ba di ban score baik live persen te kan long kan no nak san phumak live persen te kan wan baik khanyo point san khanyo mark point san phap score baik khanyo sejrong khinyo khatra nak san pho phin sa qualify saka personal interview te kibun ni ko tip mo ko ban khre kata ka language paper ngen le kum lo kata language paper kane kade nagale ka jonga ban ngan shu yarapan peso thulang ten re kanotes te ki ongen sapen mi Hapoh website pangata ka language paper test akan godor te athrai ken ai bi kumne hi basan mak na bashpo mak ne kan baki ai ka marks tama kariga mat kan test ka language la bande essay type question patho essay patho letter mta patho shithi lane patho essay lane ken ai ka jingli phya batai spang kata kan ai jingli tu phaban explain bade tekin sa check kanya kata ka jing batai ka jung phi Katno phinang Katno kata ka jing nang man tho jung phi mta ter ba Donkam re banda puli kot hane atai te aba kita se knowledge in khasi ma kata goi but kawai ka bastana hai bai ka jing introduce kane ka language paper kalong ba ki badai na garo hil lagi apply Hapoh khasi hil kum hai is khasi hil ong khasi language tek mud ba khap nang bai tin khasi ti ke badai ki wei ki par jala bro khap nang bai ya ka tin khasi tada ki la qualify ke LDA ne ka grade 4 khap nang bai ya ka tin khasi ada kim nang ka tin khasi mud ba akut ka jing pass qualify jong ki ya ka written examination ti khasi jong ni ru lada ki apply po garo hil tak mud ba lada kim nang tin garo lada ki pass ya written examination kadar lakut marban la test ka paper jong ki kim nang man tho khasi te am to yu hakan is khasi nei la tho ba khasi language in khasi mud ba Hapoh is khasi kin chim bai daga khasi language kam I mention re kita ki wi language te khasi bai te mud ba kan thup langi garo kan thup langi ki odar tribe kan thup langi ki badai kum de ki garo na ki bai ki jaj bandu te la kuna khasi mud ba kinam yo kam te kal kham yo jingkermen hatang ki khasi ki ban sayo bai mungkin don chance bai tang ki khasi ki badai khasi hil banabu garo hil ru tang ki garo hil bat lanyang ta ki banang man tho garo te kinang bu khasi hil ki banang man tho khasi ru ki yo bai ada kino kino kim nang tho khasi te ajan jar
nangata kawai kajing mentoi jong kajing introduce kata ka language paper te tangata hi kajing Jingpynshai ke jonga ba ya language paper ngamla ada banong ba berkrek no puli no tamba ba ong kari descriptive te kelaban dewi kasan mak lane ka shikomak lane khasan mak naga kawai question kai mar kari san phomak te lada ai san mak mut habai san sen shipho san pho shipho tali question lada ai shipho mut san tali question zatatar tho sh phanga meklia tama phabatai ngan ai sa tho sh phanga meklia karampe ga ying ka sem jinglong ka tourism apu meklia datar descriptive te bun magi question mara taman te sekala language te takrawi tin khasi tin la de te pin kre kum no te ngathrai plus 2 kata ka jingmen batayo ngai kata tangman pen su 2 phi te nam ta ki jite bakhamle ngin sa abe ge notice te yaka grade forum pati bre lano ken ai te ken sa pentip yang lembaga website dengan sa check kiman kapor ke LDA te pi hapan dep swa typing speed test dan sa wan saka language paper mutangi ba qualify ka typing speed dan sa pois ka language paper teng saya check ya website dan saya update biang na kapor sa kapor te tangkat nahi kulisibun